Enyaro badan pindon buram mala kapor. Yaga sakramen bukuitam guduan belongli. Enyaro badan pindon buram mala kapor. Yaga sakramen bukuitam guduan belongli. Enyaro badan pindon buram mala kapor. Yaga sakramen bukuitam guduan belongli. Ka buram hau pa dhokun badamen sim bakui. Kumba kandang hakapa mining panggun jaminta pampirambor janam na janam amen. Kotrai Jisu ngiwan ban pindon buram yame. Hakanegano pais ngi. But ngi eat yame Jisu. Katbang istang ya kaneka ayam kabakam kurpang. Lembaga jing tuwai novena Christmas. Ngi kwa ban ishirhem yame. Ngi ko ban yomat yame. Haka jingim jangi. Haki inga sem jangi. Haka jingim men siem jangi. Haka met kapar jangi. Nginges kem ko Jisu larangik yamat yame haka met jangi. Ngin salait nagi jimpang ke jing shitam kapangidon hapo jangi. Haba medon haka jingim jangi. Ngi light luit naga jingte naga jingkum. Ngi light luit na bar ke jinglit ke jing sngo kutlad. Ngi banaiti hame ko Jisu yaga jinglom batalot jangi. Yaga jingduna babun jai jangi. Yagi pop jangi. Isne yangi ko Jisu minda. Katbangi duwai shirhem. Yaga jing duwai minda. Yalam lindi yangi. Sha yangi ban bat yaga ti janga jingisne jame. Babara mangi. Rangkat pat ki himmen ki para. Ki bahinga sem. Kini amad yaga jing tengen. Amen. Ubaha bening kalonga bakui kagateng jamme. Kanwan ka hima jamme. Kalonga mon jamme. Ha kandel kumbaha bening. Tuahayang iminta ka jimbam jangi kabaha lagasngi. Batamap yangi krengkang jangi. Kumbangi rungi map yaga beles niu yangi. Badwadilam yangi shaga jimpen shoy. And rate of light yangi na kabasiniyo. Kabadam naga jingaye, utrai don badpa, lakarkuye panapte kinde, balakarkuye usopo jompaw Jisu, ko Maria bakui komi jonguble, duai nagabinda jongi ginompo, minta abda kaporga jingiap jongi amen. Hau play upa badon por baro, nang down one Batkakandal, Badhau Jesu Christ, Kun Bamarwi Jungle, Utrai Jungi, Yau Balapu Naman sim bakui, Yau Balashan Kamaria Tesuti, Balasha Leben Hapo Pontius Pilatus, Lazar Nayahu, Layab Latep Yahu, Ulaya Shakibayam, Hagas Ni Gabalai, Lamipat Nagibayam. Lagi Shabane, Ushong Shakamon Uplay Upa Badon Bor Baro, Nang Tao and One Pap and Bishar Yakibayim Batkibayam, Nange Tao Mensim Bakui, Hakabalang Catholic Bakui, Hakajing Asilam Kirikoi, Hakajimap Yakipop, Hakajimi Pat Kado, Takajingim Bam Chikut. Amen. Ngatarwa hame ya kamet magasna kamen sim ba jingisynei-blei kun bayide jame utrai kin ra changi o Jesus Christ ban pen biang nagavinda ki pop changi ba janga prathai ba ro khawai Namarga jingsha shidom bagardit sa jungle. To isne yangi badia ka prathai ba ro khawai Namarga jingsha shidom bagardit sa jungle. To isne yangi badia ka prathai ba ro khawai Namarga jingsha shidom bagardit sa jungle. To isne yangi badia ka prathai ba ro khawai Namarga jingsha shidom bagardit sa jungle. To isne yangi badia ka prathai ba ro khawai Namarga jingsha shidom bagardit sa jungle. To isne yangi badia ka prathai ba ro khawai Namarga jingsha shidom bagardit sa jungle. To isne yangi badia ka prathai ba ro khawai Namarga jingsha shidom bagardit sa jungle. To isne yangi badia ka prathai ba ro khawai Namarga jingsha shidom bagardit sa jungle. To isne yangi badia ka prathai ba ro khawai
Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. Toisne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. Toisne yangi badia ka prathei baro kawai. Kokpa bamjikut Yatarwa hame yakamet bergasnam. Kamen sim Jingisynei-blei ukun baile jame. Utrai ken rajangi u Jesus Christ. Ban pen biang nagabenda ki pop changi. Bajanga prathei baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyaga birthday baro kawai. Kopa bam jikut. Yatarwa hame yakamet bergasnam. Kamen sim Jingisynei-blei ukun baile jame. Utrai ken rajangi u Jesus Christ. Ban pen biang nagabenda ki pop jangi. Bajanga prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ka prathei baro kawai. Kokpa bamjikut Ngatarwa hame yakamet bergasnam. Kamen sim Jingisynei-blei ukun baile jame. Utrai ken rajangi u Jesus Christ. Ban pen biang nagabenda ki pop changi. Bajanga prathei baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Namarga jingsha shitam bakodi sajangu. To isne yangi badyagi bapangi bashito. Kopa bam jikut. Ngatarwa hame yakamet bergasnam. Kamen sim Jingisynei-blei ukun baile jame. Utrai ken rajangi u Jesus Christ. Ban pen biang nagabenda ki pop jangi. Bajanga prathei baro kawai. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapangi bashitom. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapangi bashitom. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapangi bashitom. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapangi bashitom. Namarga jingsha shitong bagardit sa chungu. To isne yangi badia ki bapangi bashitom. Namarga jingsha shitong bagardit sa
jungu. Toisne yangi badya kibapangi bashitam. Namarga jingsha shitam gordit sa jungu. Toisne yangi badya kibapangi bashitam. Namarga jingsha shitam gordit sa jungu. Toisne yangi badya kibapangi bashitam. Namarga jingsha shitam gordit sa jungu. Toisne yangi badya kibapangi bashitam. Namarga jingsha shitam gordit sa jungu. Toisne yangi badya kibapangi bashitam. Koblei bakut, Koblei badon bor, koblei beim junam. Toisne yangi badya kibatei baro kowe. Koblei bakut, koblei badon bor, koblei beim junam. Toisne yangi badya kibatei baro kowe. Koblei bakut, koblei badon bor, koblei beim junam. Toisne yangi badya kibatei baro kowe. Kalidani jonga Jingisynei-blei ka bakar soy naga shadem upabam jikut. Toisne yangi badya kibatei baro kowe. Ko Jingisynei-blei ka buram bakraudam. Ia ro yaga jingkau jomem. Ko Jingisynei-blei ka jingmaya bamla shampang. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka umpoliu bakar soy naga jingmaya jonga Trinity bakut. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka ba omla ban shampang dagi priune dagi angal. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jingim bat ka jingkmen. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka ba kham korbanya ka baneng. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka talong ki kam phala bat ki jing phala baro. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thu bia ka birthday baro ka wei. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba wan here sha ka birthday ha ka tur ka tin pala wan long do. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka ding mong ka donut u Jisu. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba don ha po ka donut u Jisu ba dap Jingisynei kham tam ya ki nong po. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist ba kuit. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ha ka ba sen ya ka ba lang ba kuit. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma ba kuit. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba pen mang hao kyangi. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba sin rang ya ka jing im changi. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba thup yangi kham tam ha tamir ka jing ya. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba ayangi ka jing im ban ne chingnom. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba tam ring kat bat ngi haman ki benta ka jing im changi. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ba yada yangi na ka ding te job. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka atyar ka chingkala ka bangmut ki nong po ba e donut. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka jingling mo ki angal ka ka jingbam shampang ki riu kuit. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka jingbam la shampang ya ki jingmaya ublei. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka ba say yangi na ka jin jar baro. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka talong ka jing silbat ka jing kman jungi. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka ba khod yangi na ka jing suda sha ka jing imba shisha. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ka ba kin thup ya bara ki mati changu. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ko pans nge chung bara ki jing thao ublei. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ha ka ba baro ni yo Jingisynei. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ko jing thengen ba thiang ya ki to ki ba ling amen sim. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ko jing kerman ki to ki ba do jing kerman. Ngashanya hamem. Ko Jingisynei-blei ko jing chat hai ki to ki ba shem jinjar. Ngashanya Ko hamem. Jingisynei-blei ko jing balai na ki klan. Ngashanya hamem. Ko snam bat ko ba toi na ka to na chang chi su bat long ka thamai ki Jingisynei yangi. Ngashanya hamem. Ko snam bat ko ba toi na ka to na chang chi su bat long ka thamai ki Jingisynei yangi. Ngashanya hamem. Ko snam bat ko ba toi na ka to na chang chi su bat long ka thamai ki Jingisynei yangi. Ngashanya hamem. Kutrai Jisu. Ngi pendemai ya ka jingshania jongi hame. Bad ngi ko ban yai ne bad me. Bar shilin ter ka jingim ka jongi. Hoy kutrai. Ngi tolot ngi duna habun ki benda janga jingim jongi. Wat kataru. Ngi ko bandon lam bad me. Ngi ko ban yo jing janai ka jing kui na me. Ngi ko ban long ki sakhi jo me. Lemba ka jimpang ka jing shitam ka mamangidon. Ngi ko ban yeng sakhi na ka binda jo me. Na ka binda ka jingi ka ba wan tuit halo jongi. Kat bangi tiapang ha ka hospital.
kat bang itia pang haying Jisu kelam ke jing tip jome ngis kem bakanum jia ya kane baro haga jingim jongi bar ngi pediang yame namar melong bastard melong nom piniad bastard ya ga jingim ke jongi haga ne ga por ka bakar ko ka bak kendang ngi ko abanai ti hame ya ga jingim jongi ngi ko aban pende mai bad me ko Jisu ya ba ro ga jingkula ka bangilate namar de mame mela pelong yang ngi ko jame wan khiar halo jongi wan jingo ingi minda kat bangi la rep duai ga jing duai jing sne chimblai naga binda ga jing ir spon jame naga binda ka buram jame ai bor ingi ko Jisu pensle ingi ko Jisu pengandang ingi ko Jisu daga jing ir ka jame hagane ke limat ko himen ko para tunginang puson naka sam shispa ar kat kenyu ter te unsa jebab iaga jing duai ki barangli unam I ben iaga jing karpa jongi ai iaga ni ento naga benda ki pateng ki bansawan ba ki brio ba endang ka kindup ya ro ya utrai namar ulape naga jaka ba kui jongu na beneng utrai ulaped ya ka partay ban yusngo ya ka jingud ki koidi ban pelait ya ki bala sha pinrem ben ya ki brio kin sa pinpana hasyon ya ka karteng utrai kin sa yaro yawu ha Jerusalem haba ki pait ben rio bat ki hima kin yalam lang ban mane ya utrai ko himan ko para kane kalong kejubab jung utrai na kabinda jongi bad unsawan ban pelait im yangi kabang yero yawu utrai unsa pelait yangi naga jingsha le bein kabangi kot kerpad yawu unsa snap isne yangi namar kaktin utrai ka ong utrai ulapet naka jakaba koi jamu ko Jisu peit naka jakaba koi jame peit ingi naka neka sakramen ba koi jame na beneng peit ingi ko Jisu medon ha beneng medon hal mallaki jaga but peit ingi ki kun ki badansa hakane ka partei peit ko Jisu ni pam ni stom peit ka met ka pa jongi kala ring stot namar ka jing talot ke jing tuna ke jing pang ke jing shitom jongi ngim tipshu palengi pangkum ne ke doctor kim shim lala ban lap ye ke jing pang jongi ke dawai ke shin kim shim la yara bha yengi ngila pelut sani ke pisa ka tengka naga benda ka bai dawai Jisu bayed ngidon kami ke jing yarap jame benda peitis ne yengi na bele peit yengi benda na ke nega sakramen ba koi tamaga duan melangu blai ba koi me shom ha ke jaka ba koi pen kur yengi ko Jisu pen kur ye men siam jongi pen katang yengi isnelem yengi ko Jisu hagane ka por ba pala jonge jingisnei jome isnelem ye ki himen ke para jongi isnelem ye ki kon ge ba shanklim isnelem ye ki kon ge ba im hage ya ga pop isnelem ye ki kon ge ba la sakama isnelem ye ki kon ge ba don ha padenge jingsir isnelem ye ki inga sem ba don ha padenge jingjin jar ba bon chai don ki nong shun ki le ben ye ki don ha padenge jingting go Jisu por me persngi kilinga men siam Jisu wan pelai lu deki don bon ki kon jangi kila satset koidi Jisu kilang ki koidi namar koidi jang ka pop koidi jang ka jingsni koidi jang ka jimpang Jisu baye wan pelai lu deki bahra menda hagine ka por ka ba koin ka ba kanda isnelam ya bahra une upai jame ba duai rangat ba ni menda wadlarang emla ban yo iya ka dor ka ma jangi ngilaban yosno yaga jingor jangi yaga jimpan jangi ke jingar pa jangi ke jingang no jangi Jisu baye shagata ga jingang no ka jangi shagata ga jingdomo ka bakar panga ba ki buha kama jame menda menam pensle menam pendaps mam yaga donor ka men siam jangi menda ai galong ki kun gi ba koid ai ka met ka pa jangi ke nang light na ke jingshitam ba menda don gi ba pang tersai ne ke ti ke jat jangi don gi ba pang ulcer don gi ba pang shini don gi ba pang BP don't give up punk cancer, don't give up punk tumor, don't give up punk kisha, don't give up punk
ya ki jimpang hak sni do changi don ki batti apang haki ICU kim tipshu pale ki pang kai ke jimpang wat ki doctor ro kim shim la ban lap ya kata ka jimpang kim shim la ban penshi chai ka jimpang changi te kim shim la yo ek dawai ka babia jisu don bon ki kon ki badi ek dawai bakala namar ki doctor kim shim la ban penshi chai ka jimpang changi jisu kat ban ang di ek dawai ki dang troin ha ka met ka par changi ka pin troin pin ban ya ka met ka par changi nang ring stot ya ka met ka par changi ha ka ne ek le mat kner la ka te chame halor baro ki kon ki ba pang man ki ba pang sniu ki ba don khapadeng ki jing sniu ka ba harukam ki ba mlin ke jimblin basniu ki ba ngop ha ka jimbrai ka do ki ba ngop ha ka jing auria ka perte ki ba karni ka kiad ka drug ki ba dom ki ba bitari ki ba yit ba toin ki ba mtreban yesu what happening ke kene ke jingkot ke jome ha kene ka yom Christmas kim shimlala ban pentrit yala de kindia jisu don ki inga sem ki balajan pait namar ulog bakalo kim treshu ban pentrit yala de don ki kon ki pasosi namar kin dono upane ka kami namar kene ke jinya kajia jisu bayet kerku yaki inga sem kerku yaki kon jangi ki bayam sosi kerku yaki kimi ki pa ki bambat soto ki bambat ya buram markelia jisu bayet palai ludi ki baharo na kita ki jing sniu kababit ya ke donor kamen siam jangi kerku yaki kon ki batia pam meda kerku yaki meya di pa pakin dup yo bor halo jangi ai ga jing do wai jangi na gabenda ki kon ki siu jangi ki na pa sei so ko jisu dan bon ki kon ki siu ki pin sosi yaki pin ban jisu bayet ai bor ki ha ga jing long ten men jangi pakin snot tengen ha ga jing him jangi lamba ka jing tai se ya ga jing a ka jing kerku ka jing snei ga jame halo jangi ha ga kertang jame jisu ai bor ki kon ki badu ai men darang kat bani ki nang yo jing tengen ki nang yo jing koi ki nang yo jing koi jing kia peit yangi naga jakha koi jame peit yangi nabeneng peit isne yangi kat bangi dang snot talar kat bangi dang snot jinjar haga jingem changi jisu palai lord yeki kon ke badan haga din pen koi palai lord yeki na ke jim pen shitom shipon hallelujah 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 jisu kener laga tejo me halo baaro kini ki kon jame ai baaro ki kon ke pakitram kinang right lord yeki kon ke badan hapane kabon jet ki jingdona kinang ya bort mai halo jangi ai ki kon ke basosi kinang ya jingtengen yeki kon ke badan hapane jingtai jingko kinang right lord na ka bort jang bamen yaki inga sem bas ngo jinja ki bas ngo ting namar ke don ke jinge ha ke inga sem jogi ki yo yaki ke jingjia bapala ha ke jingem jogi jisu connection de pura tese ya ke jinga e ke jinger ko halar kum ki ta ki inga sem ai bahor ki ta ki kon ki nangya bo par ki nangya mensiam ki nang roi haga jinge ke jogi de hallelujah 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 jisu I bore Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah hallelujah pin god eki bapangi bashita ai bor eki bara ki badua ai hakamacho me minta Jesus shimdi pura eki bara Jesus tongin pani ga jingarku kat bangi stang ya ka novena Christmas ai ka bor trai nang banya halo jungi bai Kerku yangi kerku dry, kerku yangi kerku dry, kerku yangi kerku dry, kerku yangi kerku dry. Shimdi dry,
Amen. Kurimen ko para novena Christmas ngimstan interview shiteng in ai online ya bara kito ki bang patla ban le shi mane president buna planjumpi pi kipashanya ya ka online novena sanan pin karaya rade but interview shiteng in ai live ya ka novena Christmas